Uba Edi Kharbani ubadeu Presiden jongka kenhun Bhoi Welfare Organization ubalongru uwei na giru rangba ubala pau khmat bha hathem Bhoi ulalej ban penhap perdano ia ke Jingialehkai Phutbol hakasino umrting hari Bhoi district henin kesengi. Nakaliang jong uneu rangba no ilam ulapan pau ba ke Jingialehkai Phutbol hari Bhoi district kala dei ke wei na ke Jingialehkai kabala Kiew Sted bha bat ula ongru ba ke dong kathan Bhoi district kala pau bha namar ka jingdon jong ki khun samla ki bala ile stom bat ki bala yoru bandrung ha ki jili bapher jong kane ka ja Jingialehkai hapo kari ha kane ka singi lai don langru uba ke nongbri ubadeu Presiden jong ka umtring sports club nangta uba je kurba ubadeu secretary jong kane ka sports club ha ka jingdon langru jong rangba shnong uba en yapwar bat ki riu rangba ki bakentup ya uba bi nongbri ba ti khlai bat kumjuru ki member jong ka shnong umtring pelun. Ha kene ke Jingialehkai ke bala pen ketup lang ya ki kena kanthei bat kumjuru ki kena sinrang bat kumjuru ki rangba ki bala palat ya ke lai pusan snem karta kalong ke basong syet hadu kata bat ke bala pensong tanat ya ki pajba anong pekai. Ha kene ke singi lai don langru uba pijun kurba ubadeu General Secretary ke RWO nangta uba garlansun ubadeu samlarang ba jong kene kathany. Layoru ban sakhi ya kajing penberngya na ki khun samla jong kane kasnong ki baai kajing shat ki bakerpang ki ba kini ki khun samla ki lapan khre Sab ka phong kam dan tang football plan hakashat dese da ailat hakatem hakarwai ter kumta tekijing ruspa ajongi ban penmi yaki lori lekai ya ka sab ka phong kala dangkiu hakithai di Bhoi jongi ngimla len ya kata ti tangwe ngi ongba to ngin ya kentiu iwe ngine ailat iwe lem datang ya kita kibadon ka sab ka phong Ngi dei badon mensim banwan pekai ban ai mensim ya phi kat badang pekai mene thi ki kejap lastu lakum ban hangi loya batai te undale da kumtu larung te undale da kumtu re nong player tip kat no jing e banile kai ndai ngi su batai namar balai ngidon kata ka mensim ke jing e ya ka sport teladang ngi hangi saudong ngimdon Jingialehkai tang pi bat kemadan tip Jingialeh yu kan poi sei kata kam poi sei lemda ngidon ke jingi trailer hangi baro watsim ba ke Jingialehkai ke ditang jong pi ndai ke jingdon lang ku jong iru ka kentiu yu pi ka ai men se mi pi we ti ngakmi lenti ba baro hi ngidon hagajo ban kentiu ye we namanta ba ka themri Bhoi jongi kan kiu